Mis pidon la deban pensnau hakmat jong ka sorkar bat kum juru hakmat jong ki pajba hakmat jong ki kimi ki pa hakmat jong ki khana school ba kum ki pajba nong snong ngintip ya kata ka jing jong pi ki no hikai Kulish bone tiba te ka wi ka ching snow jong akum ka nong hikai SSE nga snow ba ka don ka ching snow diaw bat ka ching snow do ching kermen le se lada ka sorkar kaya ile be kum ni man ka por na maram dei syo kang kasien ka baningkong henry la bun sin man kasan benai katulap cungi hap wan mi baik cha sapo surap te kalong ka cingta le si nengkong ya ki kena school ru ka kta ni namar bala dangi kup kino hikai ngene mi kum ni man ka por shaba ngin hap se ki school ru te ngim don por shaban le ki school te ki kena ki kimi ki par ki don hi ka cing do la ra kim tip ya ka daw mo hoi te kawi ka cing cungi le se hayeng sem ru nimla syu ban penbiang namar ba ban shushania hakaram shikaram man kapor kalong ka cing yang ni ken ba tumnungin siu biang pat ya kata karam namar itu ki bangi pan keliang le se kidon ka cing artin ke yang ni laki ni kidang la ne ban siu pat yang ni ya kata pisang ka bangi shim nila da long kumni te ka peni bagan ka sorkar cungi kalong ka sorkar ka bobila ban shania de nagaliang jong pi ngalayu i tang mentau snem ru kala sin ka ban lai sin wa ba pi ya mi ha ban mi surak ban dawai la ka jong ka ho de nagaliang jong ka sorkar hadin kajing yakhi ke jong pi ngai hakini ki hakitu ki benai ki baladap ban nagaliang jong ka sorkar ki pelaj ka tulap hatu ki pelaj kila bat kumbasan benai ru benai hatu ki pelaj sin pelaj ne ki pelaj kendiat ya ka tulap om pelaj sanai kam pelaj kan ai bi arbanai hadin ka ong next ngin sa ai hadin artayo henry kan ni ka artayo hadu mentasan benai biang ki hap hap kum ni kajing tip ke jong pi mis ki don em ki prano hikai mo ki ba kilamat jing jenjar hadu ban kajing pang kajing stom kim yo lat su ban le sim dawai sim ban le wat dawai de sin mo hadu ba don lese ki ba ki prano hikai jong pi ki ba du ai no wat ya ka men sim ba koridor ke jong ki hap deng gani kajing sha le ben jong ka sor hapo jong gani ka sorkar aga ba kim pelaj lan kim ai ka tulop ha kidon na kidon ki bala klat ru nang ta bade kom ka diga por baling shop kamariang kum toru nang ta gopor lockdown kum toru abang nimyo ki tulop kidon ki para mengkai ba pli ki ba shitom ni ladir kena bani sumar kena mar kumno kena smara pakai kisa kimyo mo kim don ka ti te to ko blai sibun mes ya ka por ga jong pi ba pila share ba pila ya tu hangi ya kita ki jing ni ki bokit ruang ba ka ke jing thumu ba ka ke jing angnut ka jong pi pila mi sakmat ni ki bokit ruang ba ka nong ka ba job jing le jong ka sorkar nimla asasyu subu hadu san manai rum nai klem tulop long kalabu jing yangi ta daw ngimban se kumbong ka kitin mo kumbong tin jong mulung susam ka ban se ka thomi ka sang ni sutu kamlong ka badai yangi banginwan hasurok aningin mi samadan kumgin kai henry habukot nge ban se babon hi kini ki dukan ki basyu airam yang ina ka por menta ki airam shu yangi namar ngila along kita kinong top nong syukur hapo ka society hapo ka imlang salang beleng ba ong bangilong kita kinong top nong syukur kalong ba nakapor syukur baka sorkar ka kularingi bakan supply no ya katulop haita i sitayo atiyo tingiru habang ngilit simram na kidukan pila syuong ni syuong ken ba tosi sngub ha ai ba hakini ki sitayo atiyo ngin yo no ya ka tulok chu ti kalong ha kata ko komba hadin bakut kata sitayo atiyo ngimyo re ban siu ya kani karam ka baki gila de ban ai ngila long no kita kinong top nong syukur bogan imlang salah untang kata ngila sya pit poro man ke jaka ki bangiyai mo ini juti bagi orang baki nong hikai kelong kita kiri udon borom dan minta yang kino hikai sila sedang ban pitpo daki ki paramarjan namar ba ladap da karam nakli hakja pi ladap da karam nakli hakja kidon do ki paranong hikai jumi mo tiba ya kendo ya kapang kistong aka jaka bakin lech ke hospital banyo ya ke proper treatment kimlong afford kin namar ba myo ya ke blok myo ya ihap lech tang pharmacy ban sim ya idawai sipeu atho taka ikani kamera aka jaka ba ka jimpang kanjem kinang sistem pat ba no snong kalong ka ke ba siosi bat kalong ka ke ba kom ki pat ba no snong ngim ila padiang dari leiru ha ka ba ngiui ka ba kom kino hikai kita ye ki jongi ki balong kita ki resort ki ban tei namta ka imlang ka salang namta ka ribet kejat penriu
kihap ban sa sistem ban pejmit pejong bat kihap ban sa sistem ban dawai kom sep ke jongki ban dawai ka hok ke jongki hak ba riu banai san banai ki klem yo ka tulop ting ngiso tu sai ba ka long sa ka ke ba nam ta jongki kembo hu mo inong yalam jong ka association ba nada ki syong haying ru ka long komju nada ki wan thi ane surok ru ka long komju namar ba nada ki syong haying ru ki klem yo kata ka salary ki jongki bat ka jing ka ba nak wei ka por sa ka wei pat ka ba kom ka jela nia kendu bat nimat hang ne po ka imlang ka salang ban niu isai ba ka ke ba jiah ne po ka jela kalong nak wei ka por sa ka wei pat te kum wei ne ki pat ba no snong ki long kmi ki long pa ki khun samla pa jong ki kena school kala dei ka por bangin ya mi sakmat ban ya wan ban ya sno ketilang lengkat bat ki no hikai ki ba ye ki jongi khanang ban nakaliang jong sarkar kan yu ya kata kejing ya teli bat ken yu ya kata kejing dawa jongi kum ki pat ba no snong ba ki no hikai jongi ki dei ban yo ya ka hok ka ba ki dei ban yo namar la ki no hikai ki haban sa sistem ki no hikai ki haban mi surok kamut ba kajing kali kalong ba syai kata kalawai jong ki khun ki ti ki jongi bat nila ban ong ne ba kalawai jong ki imlang ka salang dara kum kini ni haban mat hang ne po ba jala ka jongi kamut ba nang ni sakmat in samat ya sibun ki jing bat dese ki imlang ka salang jongi ka don deng jong kata ka jing kermen te kublai sibut dingat scam mana kalian jongi kerwan ai ki jing kersan namta ino hikai ki ba ye ki jongi ki ba POE menta ki thia hang ne po surok ki thia hang ne po madan bat kalong sya ka ba isna bat kalong ka ba ipangnut hajaka ba kinyo ban penkre dan ne ban le hmuak le de ban le ban ai jing hikai le ban sam jing hikai nam tak kena school mri ki haban pendut sgi ban wan samit ban wan thi amit hang ne surok tang nam ta kita ke jing dawa joki ba kinyo ya ka jong ka hok de kublai sibun ni sekendu pat hagoi